Shubor naga Khlem jong unong san Hima. Shibenta ban penkre ladawan kajing hiartma hakithan kajilla. Katanat Directorate of Civil Defence minha ka arpulai tarik uyayong arhaja apunrio kalapan bena Paidbah. Ban ai kajing hikaya ki Paidbah kajilla. Kumno ban penkre banyada yalade na kajing sha ther bom lada kawan katma. Ha kajing itri ringkat bat kitanat bapher katanat Civil Defence kalapan long ya ka mock drill. Henne ka no paisngi ha kijaka bapher kajilla. Bad ha kapor janmit Hakapor nyo baje kila Pynpah eka Siren ban Pynlip ya kilat haki ying kisem but ha kajing Pynpah eka Siren hakapor nyo baje ar minute kadak ba kajing ma kamdon shu Henry kaba sngosi kalong bawat la katanat kala Pynbana but kentu yaki Paidbah ban Pynlip kibabun kim shim la le ya kata bat la sakhi ba kanong ba Shillong kala Phyrnai kumba kalong wat la ki don ki katu katni ki nong shong snong bun ki bam Pynlip ya kalat